Hagane ka premiet ipring subhay pi siya ka program jungi pulih kot kubor sengap sifang. Ka kubor na unong sang hima. Pentip menteri bala penmi office order ka corporation halor ka subsidi. Silong nailar afnyaw. Menteri berikmi ya ka marep ka sorkar jela uba bantai dor lengdo ula pentip ba ketenat corporation haga arpsanterik unailur araja arfuar kala penmi ya ka office order ba kinongrep ki badai banyo ya ka sebok dawai lengba ka mukafet kin yo ya ka jingerap ne ka subsidi kabalong 100% na ka dor ka ba labu. Uba bantai dor ula ong ba ka dor dawai ka rempalat bat ula pentip siya menteri rang ba gajela ukonrat ke sangma namar kandang siem jing e ya ki nongrep bantiet ya ka ula ong ba kabaha yo dawai sbo karit baha haba yonujor bat ki wepat ki jela handrai kador kabarem palat upen pa ya jing ai khublei ya ka sorkar jela kabala sim khia ya kane kapang jingdon kam ki nongrep ha kaba ki tenat corporation kila penmi ya katei ka order kador dawai sbo hadin ka jing penkot ya ka subsidi kala kiu palat namar ka jingdi ru ya ka bat kani kalawanra ya jing e ya kinongrep. Sa kani ko wipat de khubor na ukenjat chai. Unlike ka HANM Shaman Kishnong Banhikai Jiet MLA. Shillong arpanyau terik unailar. Ka hinyau trep achik National Movement HANM political wing hinin ka sngi kala ong ba kan salek sya man kisnong kidong ban pensutu bait ba halor ke jingdon kam bandon ya ke election ka bakhut ka basuba hapo ka jilla jungi habe kren sya ki lat pathai kubor u president kahan uba lamprang kharbani ula ong ba ka Meghalaya kala kenjo santhosnem ha ke jingyai lanti kum gejela henrei kadang duna ha ki babun ki liang khamtam ha ka roi ka par bat ha ka bayadei bat ka ain ban yada ya ka jaj menriu u president ka seng ula keno ba ka jela Meghalaya ka election kalong kum katamasa ha ka ba ki pai ba nong thebut ki yo jing subha na ki kertong jong kinong sain perthei ki baper dag bapelong yak program ki babun jaj bat kijing ai pisa ki pajba gejela ki dei ban penkela no ya karukom perkhat ban thebut na kabenta kapisa bat ka bam tang na kabenta ka jing baha jing mento simet henrei dei ban jiet yak briu uba la ban trei nak benta ka jing baha jong pajba bat gejela hi baro ka wei ulaong ula keno katkum ka jing yo jing tip na ki dekot ka HANM ki banaka East Jante Hills la ong ba ki seng sain perthei bat kertong ha kite ki thain ki the pisa silak tengka arlak tengka kawai pakawai ke yeng ban thiet bot nak banta ka election banwan susu la ong ba ha kane ke jing yale tang ba kapen Kenya ka kendon jong ka Election Commission of India henrei kalong persya ya gejela bat kejing baha jong ka namar kini ki nong sain perthei bat ki kertong kin pendon kam ban yo sim kabu ya ka jilla na kabenta ka khwan simet u presiden uba lamprang ula kentu ya ki pajba jong gejela ba kim dei ban jiet kertong ya ki riu khayi henrei ki dei ban jiet ya ki riu start ki badon na ka jingyu I jingai ka hok bat ke mensim nong yalam bat ki badon ru ya ka kerdan pule ka babiang ki khubor nalari syakem arngut ki runar badon kti ha ki kampen ya yo ya kpisa thok kabor pahara jong ka anti-doxel Impal East ha ka arpitrik menta ubnai kila pentip ba kila yo ban kem ya ki arngut ki runar ki ba ladon kti ha ka kam ban penya yo bi anya ka pisa thok ha kanong ba Impal ya kite ki arngut ki runar
ki bor pulit kilayo ban kem na kasnong Urop kiang thak bat kairau. Nalor ki pisa thok ki bor pulit kila pentip ba kilayo ru ban kurup yakato ni ki jatkot ki ba pendonkam bersion yang kena kepisa. Katkum kekerwo bala pelait da katnat pulit la pentip ba na kamet jong kite ki runar ki bor pahra kilayo ban kurup ya lai hajar news pa khandai pheutli ki drugs wall is yours hendriu pheugram u heroin ar phandriu bundle bat prap khandai tli ki lut sanspa bat hadu chispa iwei tli ki kotsada bala jubadan kam ban shonru ya kalut sanspa tengka halor kate ki jingjia na kaliang ki bor pulit kila pentip ba kila deb ban pendrung da kamokot duma nang ban pelong ya ki jingtokit ki badang sa. Ki kubor na kathanjila shatela mingi. Kakshat winya ka wayna kikshat ka ba itnat ha west kasi hills. Kakshat winya ka long ka wayna kikshat ka ba kring shibon kani kakshat ka day ka ba no na ka jingjrong ka ba kot da ki hajar pot. Kani ka long sa ka way pat na pdeng ki jingdon jing em baburi hagajilla. Hapdeng kajing no rempum gane kakshat kadei kabadon hagjaka kaba kham kendong hapne jong ka mei mariang. Kajing sawa halor ka jingno kane kakshat kadei kabala ban yosngew wat kham na pajiru bat kajing tuot ka kalong kaba klanbor hadu kata kham tam haki yom bajuslap namar kawa kansiru kala slei ka Kakshat winya kadei ka ba pau hakadur ka ba khamper namar ka jingdon jong ka jingkieng. Kadon kelenti ka bala sina ha ka ru kani kakshat na ka benta ki nongwan jingo kai. Ka ba ailat ban buot bat yo I yak jing no rempom jong ka kakshat. Ban poi siya kani ka jaka pidon kam ban hap leit siya nongknum. Ka jaka lununong bala baha ha kajing pia jong kawa kensi. Kane kajaka dolunong kadon sibon ki weide ki jaka ki ba kring bat ba itnat. Kentop ikjing don ki rodwa ka ba itnat. Ban kamla ban yo ilut ya kajing itnat jong kane kajaka. Kalong ka ba don kam ba ban mi kam step lada day ka ba mi na kanong ba silong. Hanrei laru bansa ha kijaka ki ba don ha kasorba nong stony Knang bapinla ban yo I janai ya ka jing itnat jong ka West Country Hills ha ka tay ka thay nong knum. Menta pa de ngan puli phi katto ka ne na ki sport. Weng no ka FIFA ya ka rai suspend persya ya ka AIFF unpelong ka India ya ka under 17 World Cup. Silong nailar arpunyo tarik. Ka sunjuk jingile kai jong ka FIFA kala wengno ya ka suspend persya ya ke India hak si tho dieng. Ka FIFA kala suspend ya ka All India Football Federation na ka daw ka jing sya tuklar ha kilai liang mamla. Kani karai kala wan hadien ba ka FIFA kala yo priang ya ka jing pentikna bala kala penkot no ya ka Committee of Administration bat la aibor biang ha ka Executive Committee AIFF bakan penyat ya ka kam ki jam jong kanega senjuk. Tekum ta ka FIFA bat ka AFC kin yai peteng ban kmi benia ya ki jinglong jingmang bat ru ban ai jingkershan ya ka AIFF ha ka ban pendep ya ka election ha ka por babiang. Katkum kecing penbet thamai ka AIFF kala thmuban pelong ya ka election ha ka atarik u nailur ha ka ba u kapten barim jong kari u baisung butia ula ban sya jiet na ka benta ban simti kumu presiden bethamai. Ya kecing long nong yalam kamashua ya ka AIFF lawengno da ka Supreme Court hadien ba ka jingbam simlala ban pelong ya ka election batru ya kejing bat slam ya ketiga kam. Kam haswa u Praful Patel
ula sya weng no na ka jinglong presiden bat na ka negadaw ba yaki board jongka AIFF la shimti ban penyat daga Committee of Administrators. Kani kajingwen ru ya katay ka suspend ka long ba ya ka FIFA Under 17 Women's World Cup arhajar arfuar kabalat muban pelong nadu khadway tarik hadu live tarik urisau arhajar arfuar pelong baik hapo ri India kumbalat mu. Kani gelempong ilakai World Cup kalong kabuk siar ya ke India ha kani kenhon balayo rong sya kani kalempong syu ka kenhon yalekai jong kisenrang bat kintai kin yo ban ya simbenta sya kilempong ilekai kum ke Asian Football Championships. Sa kani kawai pati kubar. Da ki jingilekai tenrai an penlong ha ka National Sports Day joai nailar arhnyo terik. Si benta ka jingrekhe ya ka sngi ka bakarpang jong ka jingilekai ka National Sport Day. Ka Silem Trikam u District Sport Officer West Ginger Hills District kan pelong ya ka jingyakop yelekai tenrai Traditional Games Competition. Ya ka ne ka jingyakop an pelong hak arp khandai tarik nadu kapor khandai beji step hak kiang nang ba stadium ka ba halat hal abo joai. Ki jat jingyakop ki kentop ya ka dat mau point bat ya ka yatan telai tok of war. Kumta u DSO ula khot ula wer ya ki pajba ban wan sakhi ya ki neki jingyakop. Dia pralok mentang ila poi sebakut jong kaneka pule khubor sngap sipang bat ngin skendu bat pi hakawi bat kapor kabangin ai pi ya ki khubor de kuble pi baro tat hadup ingir syampat hakawi kesngi kuble.